ka jing Bthei cylinder gas ka bala juja hajan man laki jala hakari India. Kani kawi ka video ka bala sa priang stat hakiran san social media kata kat praterik ujuliu arajar pesan ka bala Bthei kawi ka cylinder gas lane kemding. Haba pet thu ya kani ka video la yu ilai ngut kila arung sapo wei sonrang beriu ba arngut kiriu kan thei ban fix ya ka gas nrei da ka jinglik no ka jongka kimla ban te lakam bat phosi kani ka cylinder gas kala kemding kensan bat kila lai Thaw na ka Jingiap. Lengbak kani ka video ngawan lam sapi ban le bha ban Phikir bha ya ki cylinder gas haki yeng kisam ban lat na kino ki Jingiap ba sosi bat kino ki Jingiap ka jingman sao.